Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Kakasi Students Union Rist-Ustm unit mendagasni kerala ban Pynlong ya kelumpung ya lek jong ki samla ke skul ba ya kabal ainam bat pensa kerteng ya uwe na ki riu kraw ke jait ben riu halor ki senyang ki ben hei ki jong u shaka imlang ke salang bat ke jait ben riu hi baro ke wei u Professor Barrister Pakem bam kuai hadwar ublei ya ke kelumpung ya lek ke bashisngi lala ban Pynlong menta hakasian ke balai kerteng kum ke Professor Barrister Pakem Memorial Sports Meet Arhaja Arpusan. Kumanshupan kan mau Professor Barrister Pakem ude uwei na kiro start ke jait ben riu ubala longteng kumu MLA bat Menteri Sorkar Jela ubadai khmi ya ka puli puthi hashwa bu unshimti pat ya ka kam Vice Chancellor jong school ba North Eastern Hill University house nam shija khanai spa khanai puar bat long ubaning kong na pedeng ki jait ben riu ka than chate lamingi ban bat ya ka kerdan hanihu ya ka ni kelumpung ya lek kai jong ki samla puli ka Rist-Ustm ke bashisngi lawan ban penhap perda da usamla Shilkit Bok Kharbani Assistant Education Secretary ke KSU Sengkemi hagajino nikat jong usamla Ferdinand Kharkamni President ke KSU North Khasi Hills District usamla Richie Linkoy President ke KSU Rist-Ustm unit nalor kiwe de ke dekhot kaseng hagani kesngi nakalyang ke KSU Rist-Ustm kalau yok ban Pynlong ni shibun jat ke jingelek kai nak bentak ki samla puli ki bakan thop na du ke jingelek kai mau point basketball futsal jinga kop tantelai jinga kop mare bat kiwe de bat kum kadak jong ke jing aimensium la samru e ki khusnam shakinong job jong ki te ki jingelek kai ba pher Pentelun ya kai ke belas sedang na kisnem ke balai hadu kade klip mat pemerintah bat klem dak klep ru ya ke jingdon jong kade ka unit hang ne po school ba ka bladon menta om tunai kan Rist-Ustm ngadap dan cingmen ban yang hang ne kumu presiden jong ka district ka jongi ban ngaso kemen ru ba ngayui ya ki samla puli ka ba ngaso ban phai pat
ya kabang ngim chua house nem aja kat khandai ho banai September yo ban penbi yang ne kawai kasnat trekam kabagi khun sam khna samla puli khasi ki jungi ki don na kumba lai pho na sopo gut di henry haba ngayo jiktep menta kila ajan sha ka jingdap kumba shi ajar par ngai scam ki samla puli ki berkam ya ka jingnang jistat lemba ki department ki bangila ban yo hangne kin sawan hiar khamshene bat gajing so shrain hi kalong ba kini ki samla khasi ki jungi ki samla puli ki jungi ki don ini snat traikam ibala banirap na kapor tega so nanap sim thani kapor namar kadai ka jingi kandu alang ka jokpi hendrai nga so ban shuai we tinsneng gi ba ni don kam hani ki por kumka district pat kumju hui KSU borokaway ngimi na unit ki prepare ngira ya kalama jok KSU iyeng ban persya ya ka jingi jongka imlang kasalang jongka jaimin reu kajiya ki jongi ya kena line permit kiong kibreu bangi protes henry idon kami teki an baniada ka jaimin reu jongi ya ki namta ka railway kibreu giong hoit kadeka protes henry kadeka survival namta ka jaimin reu jongi ban ngaso menta kadeka thamaba ka bangi don kam ya ka ka bangin hap perkhat ba Yadon kejingan teli pedeng para mapi kibedon akani ke sekolah ba api puli akani kajaka ke pamenta bat kumjuru ngechkam ba ka KSU Rist-Ustm unit hi ka Pynlong ya akani ka sports meet akani ka por ban kenmau tempang ya uwei uakhya jong ka jat benreu ka jongi ya ka bola no asnyang sha ka jat benreu khasi hi bro kawai bat nakata kadau kila Pynlong ya akani ka sports meet ha kerteng ka jongu mat ngas ngau ba kani ka jing Pynlong ka jong ka KSU jong kani ka unit ya kani ka sports meet kan mau yangi ya usenyang uben hei ya ka ba uni wakhya jong ka jat benre ulano senyang sa ka jat benre ka jongi bar kumjuru ban ai men si mingi ki samla khamta mi ki samla puli ki badan hakani ka school ba kumba kinongelam kilayalam nanti ngiru ngin haban buat lenti khamtam ya ka ki riu sampang ni ki riu khrau jong ka jat benre kilayalam nanti ban ngej kham mana preng jopi ki bar yeng hakani ka por menta pinsa longlang lani pinsala banno senyang kumikini riu khrau ki jongi kilano senyang sekejat benriu kumba wei na ki jat benriu ki jongi kata Profesor Pakem ulano senyang sekejat benriu khasi